Kebadan mila bersayumat ulang presiden jangka sang Voice of the People Party. Habakren hakaji kenduk lang jangki unit bape jangka sang VPP Maulai. Kebalang mata kasngi kakanya tarik unaitung arajar pulai hapo Northeastern Hill University. Ulang balada kinongilam bakinong kersan jangka sang VPP. Kisngap ya ka ke baki yosngo nakajingilam bakla jangki way. Nani kisupek bat yu ibek ya ka kajing thok ki babakla hapo ki social media. Kampap kanwara kajing ka bakrau ya ka sang Voice of the People Party. Kadau lah kentu yuki bati ban snap baik ikinong ilam baik badan ru kajing syania hapreng kinong ilam bat kumjuru kinong kersan jong kaseng kecingkren ka banga ko abanai kalong the road ahead kalinti syakmat jong ibat menta nyemla ban len ya kajing shisha bagadon ka ka bapla ha kajing linti kajing Hakaba katsha bangi ngile kipat ba kile thu khana be satangi the Voice of the People Party badi upra awan sha garu hil segini kisni wat ki parlo garu kisnu thu ya kata ka jingklan ya kata ka jingkersha ka jong kipat ba ya ka VPP kile thu ki ong ba wat segini ki jaka kaput khasi bat gau nilai snow be tang ya ka kerteng jong ka ni ka party ka jong phi ni snow thu bagalinti ya ka chui kalong ha ka linti ka babian ni snow thu bangin poi sha ka thong ka bangi ni bu ni snow thu bangila banai ka jing kermen ya ki long dien man dien ngem don jing artien tenre wat la dang lai ye ka te ka thong Ndai la ka jingya linti ka jing ban poi ha ka thong ka bakla kan susa satang ka khana pateng bhaga snam ar huai ka lami ka wei ka party ka bakil ai ka Voice of the People Party ka batang khindia por ka yo ya ka jing shania ka jing ki pat ba masini phone election ka yo ya ka recognition na Election Commission of India Kaladon ka jingki phalo hakaleng ka ri bagila phai khmat shagani ka party henry namar kini bagi tai kidau kam simla yo bat kam silala man poi shagathong dan namar kata kalong ka badon kam ingi wei pi wei kum ki khot ke bal pinyeso yeladi bat ka Voice of the People Party ngangit mangi baro ke bapinyaso yaladi bat ka Voice of the People Party ngem pinyaso namar unu ubriu lani namar kanu kebriu i pinyaso namar bangi syania bangi sngo scam ha kita ki nongrim ki jong ka party ki thong ki ba ka party ka don bat kata ka jingi jingai ka ba ka party ka lapen pau bat ka jing syania ha kita ki nongelam ki balailam ya kata ka party lada ka jingpnya so jong ki pa kan long kumta ki non trei la ka long ki samla ki long kemi ki long pa ka bomot ka jingpnya so kalong ka badon daga nongrim ka ba scam kam dei pat la ka wi ka company so kam ta ma gini ki si ki bamenta haba kat sa bangine ban perlong ya ka enrollment drive la ni ka jingpun rung dukhat ngira keren bah ya gani Namar ni ko ba ka jing punya so ba ka party ka jing kande halor ka jing suthu ka ba shai ka jing suthu shimet ka jong briu la ne ka briu bale nga punya so yala di pat ka ni ka party kata ka ni ka ningkong ka bangin hapan pin scam ngin hapan pin kan mau yala di ha ka jing linti bale nga punya so yala di ba ka Voice of the People Party namar ka jing linti uba bright uba pui min shwa Shwa bonong Emily lesi un kham I pair on daulalong Emily kibakum kita ki ji ki labandan hapdeng ki nong tre ki nong bot bat ki pat ba kalong ga ji shisha namar ba hakapor ka bangi ni pin kre ngi hapan ya tulun bat ki pat ba ngi hapan ya bat ki pat ba ngi hapan phone ki habagi don kam step men mi nam takakam bat on da la bin shet ni on da ngi la job ni dan sekawi ka kam ka bagi de belle kum
kinong mi khamam kum kinong elam kapor ka babon ngen haban plek kum no ban pentulun ya ka kam teng le se kala ban duna kata ka jing yola bani kren lani bani kendu lani bani phone lani bani text bat ke khot to wat ai namar kata daw ki kum kita kinlong ka daw babin sedang ban wat daw ye kinong elam mo babin sedang ban artien kaba syepti ngi kalong lara kinong kersan kinong tre ki sedang ban artien ye kinong elam bat ngitip bakat thma ka bangile kalong syakat thma ka bejuat namar ka linti ka bangila ya kamdei tang ka linti ka bakut ka bangiom ka clean politics ndega dai ka linti ru ka bakim yangi lesi kum kinong bot kinong kersan pinumla ban kot hadu kanu kata ka jingkim ka linti ka bangi ngia haga jing snow thu briu phila ban snow ba em kani kamle le thrai la rangali karpa no emli ka biang teng teng ngi shem bagalong kalinti ka banginum la wat banirap ya kita kinong trai ka beshephem namar kalinti kamsha namar kalinti ka bangingi la jet ka de kalinti ka bakim ka bangim la ban compromise la ni ban penjam ya kata ka nongrim ka jing namang itip bon ki bapet pat ki bapai kmat syakani ka nongrim ka jing te kalong ka badon kami ngi weipi bangin snow tho ka VPP menta ka de ka seng ka balapen kende ya ka chimuch khat ya ka donut jogi nong shong shong ha ka de gari ka be de ka jing ongi snow tanat abang ilek keleng keleng ki hep ki barit long kami ki long pa ba ki mi ki kwa bani kendo ingi ki nong elam bara ba ki ai ka jing ka sha kampat juk hamja kwat bahadin jog election hadu menta sau panai tam ondang yarwai ya ka jingwai election atagi diga sien ka beningkong kidon ki riurang ba ki bon hing junga ki balakot nyo post nam tam kyong kat ni ngala don karta ka diga sien ka beningkong ngai i ka ni ka jinglong ka ba ki pai ba ki shia kren be ya ka ni ka party ka bathmai ki shukmen ki shong shit ban yarwai ban ya tem ban ya tho khana shapang upra kata ka don apring ki pai ba ki babon namar ki pet yangi bat ki i ka jingerman ha ka voice of the people party ndai to tip bagi don shibon pat ki wei ki seng san perfe ki badu thia du dem habagi i yakani ka jingki ka jong pai ba kin thau ki lat ki linti kin wa ki buj kumnu banle ban pins new durno ya kata ka jing shene ka jong ki pai ba kumnu ban yalam bakalayo pai ba kumnu ban pen pra hapring kinong kersan kumnu ban pen pra wat hapring kita kinong elam wat nut bagata kan like ha jinga linti ki kandon te dei namar kata raw kum kinong kersan kinong trei kinong elam ka ba kwa man kerpa hang ni ka por kolong snoba wat sedang ban artatien yang i kum kinong elam lada pila ailat ya kata karukom perkhat artatien hangta kanong kalat kalinti yakini ki badon ka jingthu ban pat ban prai ka pati bakila ban pois ka thong jog ka jingjok ka jungki namar ki la ban pen artien yakinong bu kinong gersha bagani ka diga beningkong namar ka ngi de banong ki basyam ki baskem ka jimut haka perthai social media mata mo YouTube teng teng gimi gi khobor ke kaba kami ka khobor na ka leng ga jungi na ki YouTuber ngitip kidon ki bolong pro VPP kindon ru ki YouTuber menta ki ban sedang namar ki smuthu bakani ka parti ani senmi ka VPP sumi ki khobor YouTuber bami thoi thau so ka viewership ru ka baklan pai ba mas ni ka teng VPP pra oh ya pek wot kin wat ya kilat kelinti kin sanang mi ki private YouTuber ngam arti na ki sini tang ba ki ba persyang pa banya lambak la ya ke jimut cup khat cu pai ba ki ban ai ki khubor ki bamdei ki bami nangi kum ka parti te dai na mar ka ta daw nga kwa ban kintu ye phi hang ni kum ki nong trei ki nong kit kam ki nong lam jong ka parti haba phi pek ya ka no ko khubor sngo bha wat pen kut ya ka jimut ke jipakhat jong phi
ban sngau diau no an sngau thai ni pe kini kinong elam ji klem pat tip ka dei nam dei ka bami na kinong elam ka ji kala job ya ka jimut ka jib khat jupi lemda phi pen shang rem tegai ka jing kentu ka bangi ngi ko ban kentu kum kinong elam ngani ka por aba phi I ka nu ko khubor da ngap ba da pule ba da pen shang nong rem da analyze kami nak parti ne kami nang dapil pensong nong rem dapil analyze pesa penkot kane kadai tak khobor baka dika kamra pat jong pi wi ban pen snu thola mi wi baka tu kadai tak khobor wanum sha alam bakala kadai ka khobor jong nure jong ki betmu ban alam bakala ban pendu jing senia ndai teng teng asy la baka jing hat lin ti ka jonga dei ubadan ne hasenda jonga uba pen priang ye ko khobor ka balong negatif yang ubadan hasba e jonga uba shania e nga namar ba puli ka khobor mas puli mas snap ula sipun kut be uri tu ba om pi ka tu khobor mene spang barden so tu pi tu khobor mene spang barden kapur ka khobor tang sipang ka khobor ka bamdon nongrim ndege ka kapam jong ki nong trei ki nong yalam jong ka party haki snong haki unit haki circle haki constituency banong ka tu kam dei hato kami na ka party se kadai ka official statement juga parti se kata kadai ka thama ka bangi hap mile ndai bon sin dei mangi pan ban ki ba pen stat namar beli ngi tieng than yo ki breu ki kran sniu ya ka parti ngi kende than ngi sngo ya ka parti sisi ka nu ko khobor ka blong persya aja ka banile persya ya pen priang mam de haniru baka sang ban senjor kata ka ji shena balara ka senjor ka ji shena hakinong trai baki nong elam maki snong upat ba ule subot na dia warong bangi layok katu mo ba brait haba khelang bar khot ke jingker syam man ngani dang tam nyo jan nyo spa nyo punyo warong ba katu kan ne larangi ngimlong di basta ngimlong ki basian ka ja lenti ke jing kadon kam nomor kata banlong ki basian ha ka jing ya lenti ke jing batru haba ka parti kalanang he ka parti kanang klan ngindang ye kendu jinge kinbi kinong ele persya phenum la banlen ngarang keren hagini gisni hagawai ke jaga ngai nuksa yau Absalom ukun uba bhabri e jong David ke ge baca u Absalom ula sim kabu ye ke jing bhabri ke jong kabala to ye ka donot jong ki kun Israel ula lek ban ye nga ka kredop jong usim ban spin snow snei ye ki pajba ya ka jing pamla ka jong usim ban pendep ban penstet ye ki kam ge bede bu pajba ula do ula daj ye kita ki nongwan ha ka ying sim o kata ka jingle kala tu ya ka dono jong ki pajba ndai ha bakut ka e ge jing thumu ka bana po Absalom kam dei ke bu snow snei sha ki pajba kam dei bu ula ban solve ki problem ki bu pa jing umla dege jing kerki ban yo ya ka catch sim maka kalong ke bedon kami ngi ki pajba ban lo ki basta ka jing identity kila ban mi ki Absalom onda ka party kala nang klai dari ka thong ko ji kalau ngin plek jimut haki David ki banyalam ya kari bari ka jai ban riu jing ngidai banong ki pajba ki basta ngimla balak malaki party ki don ki bokum kita bat nakalian da jing hi ngida kwa ba kum ka party ngida pikir bha habangi penrong dekat nakatana ha ka bidai begini ke MDC election ngalaban shuai nuksa don shibun kumni ki bayi kini tiket haman lagi constituency ngila perkhat da ka ikalat ka igalenti kanang bakan mi kata ka kenrum ka kenram bada bangi lek keleng ru ngida kren ha kata ka rukom bangi kwa bangin yo ya kata ka jingsenia no pajba jonggeri uban ai ka jingsenia kat hadu bau pajba nong kat baka parti ka penyeng da penyeng du mau dia du biang bai tambah kamut ke bangin ai di mau dia insek di beri di bajanai tambah ka jingsenia ka ba ngikwa bangin yo ka di hadu kata nama larang ngimyo e ka bakum kata ka jingsenia o ka e yang i bangin yalam ni ka parti mo ka political culture hapo India ka political culture hang ni hapo ka jelaji du ka kam itna na kata tau ngikwa banwan ra e ka culture ya kurkom ka batmai ha kata ka san perthai ke jing ha ka san hima sima balai la don kam banwan ra ya ka anti defection law hapo ri India kamdan ka anti defection law hapo Great Britain namar ka political culture hang tai ka pher ka ba member jong ka parliament umla ban pet seng lalu la pet ula du snon la kut snon ka jinga enti ki jung namar ki bri ki jit ya ka nongrim
Ndai ni ka jinga phet seng ka ba shirkai lei. Tang banyo e ka bor ki parti ki basin charu teng ki le persya ya ka ai. Ni kwa bangin yo ye ki briu. Ki badan ka cikit kli nam ta ka jai briu. O kalong ka basuk ban long MLA, ban kwa ban long MLA. Kalong ka basuk ban kwa ban long MDC. Ndai kalong ka basuk ban Syakri. Kum ki MLA ban ki MDC nganong EP. Ngasih ong iki bubun. Lada pila kwa ban long MLA lani MDC. Pidai ban kut jumut. Baka priority ke jengpi. Kabahakmat ke jengpi kan deka ri baka jat riu. Ngai le ding abu kari hakmat ka yeng hadian. Ka jat riu hakmat ki khon hadian. Naman na rai bang IT ya kala ya ka por ka chim ka jangan nakam ta ka jat riu no to pai ba. Tada hamangala doni ki kam jika parti ki kam pai ba ngam judon por badi kut bad ikmi ki khon ne ki khon ki jangan. La ki don kam kin hapanong lupa ki penai. Nama kapor ila ais ki pai ba. Ni dei ban pen suhu pa kam dei ka basuk namar kata. O ka basuk ban kwa long MLA, ka basuk ban kwa long MDC. Hindrei ban ai ke jing Syakri kum MLA bu MDC kam long ka basuk. Dei namar kata kum ka parti ni kwa. Habangin ai tiket yanu nang ni Syakma. Ban pen klan bangin poi ha ka thong bangin ai ta ka jing Syakri ka bau pai ba o kmi lenti. O ngin hap pada pen suhu syai. Ya kita kertong di bakwa pakalong ka lingkor ka bakhya bin hapan kit perthai sta mantate ngiru ngin penankam na gajing sta ngina ya perkhat kom ka pat e bangin le khanang ma onom don manu bala ban yalam bakrayu pai pa bagi nongalam jaka parti kila shule kom ne kila shule kom tai he ngi kwa pan le ke ka bajalai te ka don kam na mar kata yang ngi we bangin snotho bagan linti ka bangin ya Syakma kanum long ka linti ka bajem kanong ka linti ka ba kanum long ka linti ka basuk ka don kami ngi banong ki basiam ki basta bat ki bam nge bi mo ki ki khubor ki bon ngi don kam bana pensiong nungren bat kata kan irap sibu ningi ki nongelam ndrei nakapor syakpor nang ni sikmat dalanang klan ki opponent ki jingi mo lagi long ki political parties ni ki rishimet ki political rival ki jingi kiban penmi iknia ke babonja kiban kan tho de kumni umtai ngini pensyai ginong kersyang la jong ginong tre la jong ngini pensyai upai ba menta kan kathma ka long kumnu bangin job yo upai ba ka voice of the people party hi kum bakalong ta kala nang ya Syakma ngila ilupa kalenti ngi ban job upai ba kum bakalong mata kasuk la ngim bakala haga jinga nenti kijing ki wei ken haban penundam de ki wei pat ki boy ki buy support ki buy ban pen thami ngi ngim dan kam ngin chuyat be hakani ka nongrem ban pensai ye ki pai ba bat kumba ngi la shane au play nadu ka sngi ke baning kong warai bangin kelet bangin hap ban beteng kata ka jing shane ka jing au play ngim dei ban shane ala ka jong ka jing start ngim dei ban shane ala ka jong ka jing la ngin ai mo eu play bulai lam len ti ngi kat ni tenrei tang sangut kam pat dei bangin sngo sarong mo hoi pigi no mulai pila ban so sorong no pila penjob ka jingjop ka bodon buram MLA jeng pi hindrei kampat don jingmut larang nyempat la ban kurup yau lakam jaga sensya ka karar hagani ka jela ka jing pi ke baca hagani ka jela ka jing hoi ngin ya ngin yeng ngin ki ngin persya ya ka policy leni ki an ki bakta ini kum ka jatri Ndingi mla ban soalat baga sensya karar kan le ka kti jagi bri ke bamdan ke jing kli nam ta ka jatri ka thong ka jonga ka jongpi kalong bangin treisitam nagam ta ban pensu tho iki pai ba bagan wan kata ka jingla house nem arhokra ngin treisitam ban penjob ya MP candidate ujungi ubangi ngela da pan mana ka party ubade Dr. Ricky Ej Singkan ubade general secretary ka party MDC ngem patrai AAUM tenrei ngelanang pediang ya ki application ki balapoi ka state election committee kan sa screen kan sa shortlist bat nge say shong nge say tai nge say yet nge say wan ki ba kumnu kita ki ba ngin say madan hakani ke election MDC ngaling asyong ki bubun ngan khamsuk lada mdon ke election MDC namar ka bad than ka ban i ka donut ka jung priyo syapo mangalamah ya le di punsin kat bampat job te ka biang baik kamdon kono mas job tang sibanai arbanai
ki klet no ya ga linti ke bakia bat ki I tang ya ta ka kerdan ka bakiyo namar ta ka shem jinge ban ye peniru teng teng namar la asno MLA la asno MDC la don kerdan klet no ya ga linti ka bakum no ni ya abau ka dong ke ike ba kya yang ikum kino ya ngin haban pulut por kumu presiden juga parti ngam lah menong MDC batai yo pet dari job ngam lek ke lek kan pasang fi ngam lah menong kumta happy benetre happy ben penklai ke parti hapan penjob hapan bu ka thong bengin yo ya ke isi hapo district council lagalong hapo khasil seni po giant hills tendai kamdon kanu kata ka garanti yang benong kita baru ki bengin penjob kenong sisa ke bejai ne po parti namar ngem lah ban iya ka donut ka basapo dari mak tangi don kam yapi kinong tre bapin sungthu bapi don ya kan nongrim jong ke parti pinyeng bak kata kan nongrim ringkat pa kinong elam kat pa kata kan nongrim kan scam nganum sya yalam bakla sya kadang bat sya kemon lada poro kinong tre kinong kersangi ki kot hakata ka rukom perkhat ngam don ke jing artien baki priu ki barung ha ka parti ke jing laki long ki MLA le ki MDC lara ki bitre ya kan nongrim jong ke parti kan kot sendan ka polkal karya ke joki tangga tangga mangila apa nong ngim don na ko ibat ka kentien mar ngim don lese ka ai hapo district council ka pante ki hapo assembly ka don ka anti defection law phimna banle ya kan no phimna ban kentiap seng mar on mana ban panpai ya ka voice of the people party kom bakalong ta ngilong united kom kinong elam jong party ngile ya kan no dei bengirai maroi ka don be ke jingatai na ka Porsche ka por ban yishim ya ke sin jam ya ki ran on dangila snutu shan bagan David nam tak pit kapiang jong kari baka jai priyo bat baka nang penkan susu ya ka parti ini ilong ijing ai jimot iba kendiat jonga hagan ka por yang i baro kinong tre jong ka parti kinong bat ngin longru ki ba keluit mensim ringkat baka jing siam ngin keluit mensim mo namar ngi don kam ya ki bampat kersan ya ka voice of the people party bakin kersan ya ka parti Naila dengi semua batang mengi kalabiang kata kala benong karukam perkhat kapa bakala nginlong ke jinsur haba ki briu thmai ki ko abanwan ngin pediang ndai gidon pa e ke jing sen gidon ke jing start kumno man pentelon ni kam bagi ta ki bawan kinum la abanwan ban pensiudur leni kumbadon ba o namar baka parti kala be plak takal air baro ki ko ban shim kaburu ma ba ko benile election ni soto shai kata kadon ka bakum kata yo tiket nak BPP job back tu oi pi bom ko ele si job back mo klaim lut besar u job tanah kata kal air la job te WP ubam ko ele election u ko te ni smu tho i bokum kita ndre ya kita ki benta e hangi ke nong elam e haga jing start jing ke nong elam shani angi ke nong elam ngenum le wanum shim mapi kum ki nong tre ki snong ki dong ya ka jing thakli ka jing kit kli nagam ta kata kan wan haga leadership kan sele e ka bhatam pan penwandor ya ka jing ya lenti ke jing ubleu kurkui pi boro ubleu nang ai pi ka men sim jong ka jing kit kli nagam ta ka constituency ke snong ka ri bat ka jai ban ri bat ru ngindon ya kata ka men sim len lagi nganga sek lek keleng ngasek pen ka mau ya ka ni ka jingong what goes around comes around kabumut kai ka bangin ya ka jing shakri ya ka snong ka tha gori ba ka jai ban wat numbu jimut bapin sayo nong ee kan sawan hi kanong hagawai gesngi haga jingim ka jongpi phim na don kamban community shule abhabe shu ai ka jing shakri ka jongpi ka snong ka tha ai ka jing shakri ka jongpi ka ri ba ka ja pri lingba kan e ka seng ka bangi don kan nong kaleng kan sawan ba phinum la pan mudur ba pleng kan e ka dei namar bang ai ka jing shakri ya ka ri ba ka ja pri ngalamat ya ledi ngalai ke jing shakri ka jai ber nadu bangarang khana samla ngasul shuai kata kapor ndrei ondala nangya karta ngasutu kei ke bangayo ka bangamla ban mudur kari ka kot ka khia ngam ju khampang kam dei banga kren ko kren sarong kata kari ka spaba kibri mentaken hapalu dikilak tengka ban yo ya ka kot ka khia reu blei lo kerku ya ka kot ka khia aga jimja bangadang yo ya ka met ka phat ka ba kot ka khia ngarang mare kumba mare ki khna samla ap sanlai posnem madu mata ngabe kal nang ngam chu thai syakhan magani ngam mudur bangala adu kartu namar bangala syakhan teng mensuang nrus ngi klem di tang umru
Dari magani itu ngomong mentala rangba ni tan habdi te. Ngaon try nyusi na po hospital. Ari duk deyo sunan ka result. Kata di kapor ka pala ka ba ublay wai aga cia lenti. Ba kamdi ka besuk mo hinsya kan. Di perlok garu ngape ke news. Samsi olah kelang. Kamdi ka besuk ban syatan. Bat menegani kajing syatan kajing kamdi kumbaong kita ki bapersya ini. Kadai tang ban yo board ni nam taka politics, political mileage ban yo non politics ngip penyuat ya kajim. Ngahadir bagi doktor kita sekasnam pada ya ka umpenci ka jangan. Kedati nomor kilap ba ka met ka jangan kasdang banwat nagar reserve food. Atrai banyak skuter nya baik kisau tu mo lalu penyang ya reserve. Tekat 0 kilometer kala ya reserve. Pada balap baka day ke jisabu nongelam bakala lada ka day mga presiden la day menu wan marhamat ban peni ke jong ramba. Belendri ban peni kata ka jing bakala. Lada kat ni pilasnya yangi. Pilap bangiyat betul. Belai benkeren seni wingi na din wan bay marhamat tat pi syukur. Katu ngilasnya IP pilih aku ni. Hendri banwan kum tamdu nama beli bom tikena ti. Syusobo om jibril ti. Dalek yang ong pat asubi na kata wat pelit por. Haki jing selaki bom don jing shisha. Barabadan ke jing shisha wan marhamat. Keren marhamat. Balai kalau ni, balai ke long ta. Katakan, lesi la dengi kum bakalar ngim lek nang la bandon ke jing bakalar jing omri ni kendit mendriu no abadan bepeni lagi. Kata kadai kabangi don kam namar kani ka parti ka bangi ngiseng nyong ngi kwa ban penwandur ban design ni kani ka parti kum ka family kum ka long yeng long san ndai bangi nya keren sniu pra mangi na din isyong lang ni wan ong ong dikit khot ndai we keren sniu kum ka tangin ya lek ka para banum ala ka parti gi te kita ki long gi slom na keren kum ni namar ngati pang keren ha pring kit khot ke no lam joko parti blai kur kui pi bro kublai shbon kublai shazro ha pra Bless you.